Hello guys, welcome back to my YouTube channel Nivanka Hadia. Te kaman phi ngày ajan ye chai hi kam wanga le chai hi a. Dep nei te ta kwa open yo hi ni khajang. Te pa ini chanang yo hi nang yo sok e ki te khlo le dang khlo bha chai ni tang wa hết pa yang nga yo na ai te mut ini chanang sai so bha sa. Ni bha yo man bha ki bam ki di ki wa yi ta nang han la da. Buồn khlo cạn này hát surok bay ui khlo lại yo charkom na ai te yo ting e da yo durmi psang e tang wa le kaman ma ta man len ki ta boy kim em được ting ki ta nga ta lai lu ti anai ni sa te video tip ki ni thao he ni te cắt kum tip yo khana no ama ka ni king king he ni to ka yi chwang ki ka lamba kla ka king king man khen bordar ki penar wa ki boy tip to ma ang bi e ka làm tọt lại te ham sneo per te cái tọt lại sneo bahaya kerak wan ka em điều dọ por nong ring tu ko chitu tu ko wa chai tu ni bawa lai luti lai am cam te kat wa do jo melin ring video ke ti tọ da ya ba ka te ring te ki prolog ka si le ham sneo per wa da klam he ni di yang penar mix a he ni sa ham ong sneo thu ta hap klam he ma ti yang i te hap mi ba te kamo ang hi o katane de yo phi yo khloe tangwa hakanian ka chanang da po yo kambada yo rapsor hi ni ka chanang hi ni em de yo man nong kandang raware te we se vi la yo suk bha ni ki tha chini to wa kom man nong yo phi gi hali ha hajan yung we yo suk bha to nga yo suk bha gam tu man da em hali wa hajan yung te te metapan hang ne ngila poi hakane kasnong mau lasmai hakane namarba ngala yo I yakane ga opos hang ne te ngala tipmo bakadega snong malosmai nga sha yo sngew ba yakane ga snong tangba dang mata nga ya ilintinang ne te ngala ithu mo hakane ga snong bakadega ne kata ga snong haki por shwa te nga sha yo sngew tang haki khobor kom tama kata ka mau lasnai au pos ngala bakla kitu ki kena school ro namar badai ka por mestep ka por bagele school te ki ap kali te shokom ban pe isen a namar ba ki pensia pen senge kari le ne pen ap kali mo kat ka ba lap te ngadang mut had lade namar ba konto te don ka jing mama ban pen senge kali klem ithu e ki driver te su pen senge kulumar te kam imahi konto te hang de ro la boy haganega snong boy rambong te om dei tharai ka po snong gane ka dei tang ka ming road gane la ne ka yeu namar ba nga yo I ba bun kali ba hang ne te tharai ka dei ka yeu roy gane te matapan la kre ban poi no shagane ka surak shagaliang ka kumnong ang liang gamon tharai ka liang gamon ha oi te nang tapan la jam poi hi ka ming road te tang sakat to ka ne por te ya pai ba mo ya ai ngala ong ya pai phis ngeu em ba ngala mi de ka panar be te mata ngila poi ha highway te la kham aram hi khandiat namar bala poi highway tamo namar baga se nong kong banga ya lenti nang to ban le don kam te matapat namar bala jor ka jing thangan tang step ngami na yeng te ngala stang no ban bam jano ban bam ro ban bam vut bai namar ba haban ye be ye ka por khanang bangin poi biang por sha ka jing le don kam jonga na kata kadau ngak pesmat ba ban bam ja namar ba ngahi ngamelen ban bam daga ja ngam kadang mo de gitu gi jing bam ngam nang ban ong hi te nga sai melen ban bam daga ja be te nga kwa daga ja hi lada de dang step makana ro te hang ne pat nga la poi hang ne las dang sa ka jing shit namar ba kumba sai yo sngew hi mo ha ka jala jong i te hame khalaya ka aram ha ka sing benang ma te ngas ngeu la po shne te ngam nang shu ban tai ka jing shin
te surkom ban pe itanat bha mo ki develop bha pe gani ke jingking ro itanat bha tang ba ngam yo ban ring mo namar tang ba ring tang napo gali te kom to amde ban hiar hang ne to mo te nga supe kai gine ki jaka shane nga itanat namar ba kalong kasnong kabala develop bha amde mo kumba shangi sapo Meghalaya te kila biang mah barok khoi te metapat lapoi hakajaka banga mut ban lei tang ba kajing shit ru kumbanga le thu na do mene ka shit bha te nga yai lenti nga shu ringkai mo khanang ban yo pen i lene ban sa jing kamau ya kajing lei jonga pe kini ki kping ki siar mo itanat bha he bha kani kedukan tang ba amdan por ban ringkai situ te ngayai lagayai khnang banga kaloi ban poi no sakajing don kam jonga pe hang ne amla shu ban patai la dang ka shit ka pos em ngas ngeu kum ban du mesin te hang ne ni nga te ngam shu sai melen ban yai sakijaka ba shit kum ne te đây tăng sĩ nghi ban nệ sẽ kinh cái chắc te nga tharai la yap hi am la shu ban im namar ba ka jing shit kala jur bha tang ba khandiat ka don bong mata ka sngi ka kham duna ka jing shit namar ba sha nadu ba mi step ro ka benang ka kham dum khandiat te kham duna ka jing shit tang la ka ta ro ngi ki ban pat malen ha ka jing shit te so ya ka be ngam nang shu ban patai kat no kolong ngala di ko ban thi ru ba ka na ka fresh bai te kom to am la ban di ko ka ba shu thit kom to khlem da bo fresh wa tang ba dang kham tap phi ka ka to ko ka ba nga pen i phi ka dei tang si pheu tang ka kam da ram than ra ang ne ngala pen i ya ka le ka su wak rel ma sai poi te happen i hi te pai hang ne ngala ong pai ngala mi be mo ka tin jang ni pe hang ne phi yo i kinde ki sentiu ni ki jing internet dei ki sentiu ru ki la mi saki kom no an ong kan ro ru am dei ka fencing ru tang ba ki ker ka jar be ki bu ki ti ki sentiu nga internet hana ka ta ka daw nga su ring be mo namar ba ban pe se jala ki ve ta mo develop ha om dei kum se jala jong ni pas ngayo namar ba ngala keren menena do bas tak video daga penar te kala mi be hi daga penar mo haba kwa ban ye thu ye phi tang ba ha pas ngayo ngala keren biang kumi gaju si gaju te la no mo ke jala Meghalaya jongi kan develop kumne ke lenti ke sengking ro om dan block show kam suk kale ka wan pe nga la shong hapo kali ro ngas ngeu ban kwa ban mi sabar be te namar ba kham yo la la jur palat ka jing shin na kata ka daw nga shu khmit be khnang ban ka jing khang git ro ngam khang re namar ba la ban khang ka jing hang git mar ba shit palat na kata ka daw nga shu pli be komne nga shu khmit be komne khnang ban yo la tang ka dur khman hang ne ban ngan ye thu ye phi se sen pe kar kombu ye kine ki khiu sen tiu sen par khat ka la de ban tat bha tang ba ka rem bha phi kine ki khiu sen tiu nga dang but ba tat nga la le kali tang ba ngam la ban the na mar ba ki de ki balong bilor ndo balong bilor kom to te kismat ma be keloi bha ban pai kom to te ngam la ban the ye kine na mar ba ngam la ban sumar mo ki ba smat pai kom to te nga tang shu ke leader hang ne tang namar ba ki rem palat te nga khlem ra nga mut bhi ban ra mo tang i ve atli ban thong kom to ki sente ban bu apo yeng tang ba ka jing rem te ngam la mo ya ka dor namar ba ngi tang long ki ba ya duk to mo te hang ne pan nga la poi pek no da ki ne ki khiu sente plastic ki ne te ki biang hi ka dor kumba long hi kini te kadang biang bha ka dor ha kini te ngala perkhat no ban sim de kini ki plastic khanang ban kham ne te tharai om dei kum gitu ki bilor internet gitu ki bilor hi tang ba nga perkhat mo yo ki smart pek te sep ai mo kapisah
namar bahangi haban ya kunungan ong haban ya kencau bahaya ke pisaro te haba the jing the ro hab perkhat kat kum ka jing don kam janga hang ne pat nga la poi hang ne ki bade ya kalong se namar ngabang bahaya kalong se te nga la geli hang ne tang ba karem phi karem bah gite ki kelong ki bala pen I hang te ki de ki ba la rem bah gi ni so maken ro asar ro rem bah te kalong se ro karem bah hau ne kulong shiklong hang ne ka de aspa kador ani ka no mo ka jing rem ham la shu ban batai te tangkup ne hi video janga mata gas ngan bakut hang ne hi khob le shibun khob le si jar ngo ba ngan si champat next video